Balai ki kubar jong ka sonam kimpat kut hadu mentaru. Kublai sibun parlak apila pe ki video hagana ke channel ka bangi aiker teng khasi infotainment. Ki babon ki parlak ki bape ya kana ke channel. Kila singungnya ban sengap ya ki kubar jong ka sonam. Balai ki kubar jong ka sonam kimpat kut hadu mentah. Tungin yo ban ye pe berngai katu kane ki benta ka banengkong kadai bahadin. Bagi pulit kiyo kem yagi pinong yarap jongka napo endur. Kumta kimi bun kijingkeli halor kane. Kajingkeli kebanengkong hatu kan kut tangkine. Nerang don sakiwei pat. Kebaar hadu katno kine. Kidon pentah ban yarap yaka. Kabenta kebaar. Kibriu hapo India mdei tang syari jongi. Habaki yeit bano-bano. Habakim sengau la syu ban yakiar kumta ki hab ban pet bat ban leibut ya kita ki briu ki baki ki ej hanrei kat baka so nampat ngi haki video ki baka kaya tho kam da kup ya kata ka mensim ka jing sengau si hanrei ka kup da ka wai pat kadur wat haga sengi baka ya tho ru kum juru ka pendep ya kata ka jing ya tho bat ulok jongka kumjuru dei maka ka ba penbai yaki eke banwan honeymoon shane shari jongi kumta ki pajba ki badai na keleng kari kim sengau langit bagane kandai tang kata ka love triangle kumta ki kwa ban tiblut yaki jing shisha baro namar ki ong kane te kanam dei ka ban kut tang hangne hanreya kata ngin saya pej andala nang yat jipor kisngi kabenta kebalai ki bebun ki parlok kila sedang hi ban sengap jar bat ban pai pat sekiwei ki jingja jong ka pertai hanrei hadin bau govin ulaong bau kwa man keli jingkeli naga para jong u bat lada ke klem le ai uhap ban shim da ke jingkit kli kum men kumta bun ki kubar kila sedang ban perkhat da kumwei ya kene kabenta ban menta ke jingkeli ke bami kalong bahatu gawin un kershan ye ke jing kesem jong raja ne ya ke para jong u hoaj hakilat pathai kubor uang baudon bat ke jing kesem jong raja hanrei habami kum kini kiktin ki pajba ki sedang ban artatin ye u kumta ki kwa pantiblut ye ki jing syai baro Kublai sibun ngesa kendupat hagawai ke video.